Namar ka jinghap slap ka badang yai bteng bat ka babu jingmai ki nongwan Shanghai, nakal yang Deputy Commissioner ka West Jaintia Hills District wa Binaf Kumar Singh. Ulapan mi ya ka hukum ban khang khryrdep ya baroh ki jaka jngohkai hapok ka district nadu ka laipoi terik jemang tat hadu banda penbenada kumwaipan. Da ka bakado halor ka jinghap slap ka badang yai bteng nadu kini ki khendiat sengi baladem. Kani ka hukum ka kado ba ka jinglong jingman ka la ban bu jingma shibon ya ki toki balai Shanghai. Syaki jaka jngohkai buper. Bat kumba ka long ka badan kamban shim mardori kilat jinyada na ka benta ka jingsngan jong ki mensim brio. Ya kini ka hukum la penjari mardor hapok ka kendon section 34M jong ka Disaster Management Act 2005 namar ka jingdon kam kerki namar ka jinglong jingman. Ya kini ka hukum la pentip ru syaki board sarkar badekmi kentup show Superintendent of Police Subdivisional Officer Civil bat ki officer jong ki block hapok ka district bat district tourism officer.